Sesisian pat nakaliang jong Good News TV ngi priang subha ya fi BAROH ki bapet ya gani program ke jongi ha gani ga janmit bat ngi ai KHUBLEI ya fi ha ka KYRTENG ka THIANG tam ke jong TRAI bat unong penim jong JISU KHRIST kini gesngi kalong gesngi ha ka ba ngin wanlam ya ka program ka kerpang ka banyedai bat ka World Sunday School Day Anniversary ka bangi juraki manlau snem ha ka tayo ka baningkong lene ka sngi TRAI ka baningkong jong benai November bat kumta hagani ka sngi ngen wanlam shapi ya ki khubor lemba ka JONG na PYNSKHEM WAHLANG bat MEVANGELYNE bat kumjuru ya ka khubor na ka ktien ka jong BLEI lingbai T.Bn besan Dr. DJ Marbaniang kumta ngi priang sngovha ya ki NONGISHIM BYNTA hagani ka program ka jongi bat ngingai baling ba ki khubor ke bangi ngi yo sngo ka long ka bor bat ka ban ka jingpen thmai bor ya pi BAROH ki bapet ya gani ka program ka jongi Ipen kan maru shapi bag hagani ka tayo ka banwan ka khatlai trik ka jong upnai November namar ba ka khat sau trik ka day ka Children's Day kumta ha ka khatlai trik in wanlam ya ka program ka kerpang na ka benta ki khna lani ka children's program ti hadu bangine syambyang tu BLEI un KYRKHU ya pi BAROH Jinyat enti kumki KHRISTan katno kalong KABA hateng nis ngau du bo aba wan ching ya le aba kiwan ki cheng pen shoy jinget ruka shong sun choy Dani klen ban pai KHUBLEI anta jim katlo tungin PYNSKHEM ya la jingen hikmat sutrai tungin pe tungin klan hayalade Kristan tuat kau tungin yang sekarang kak tin KHUBLEI kan hikai kan yalang yangi lahabadu neha bersai kasih Jing Kristan ini kismi kala desa tang hasla nongrem baske ngila du no jinge ngi heruma kajing ya it kajing ya sha kajing ngolem la du no Shanungin boy ko kun Kristan tin u lengi do no tungin PYNSKHEM ya la chingre kikmat shutrai tungin pe tungin PYNSKHEM hayala di Kristan tungin PYNSKHEM kak tin KHUBLEI kan hikai kan yalang yangi lahabadu niha bersai kasih Kristan tu yang skam dakat tin jong KHUBLEI
Yakatma hang neha KYRTENG Tungin PYNSKHEM Yala jingeng Kikman Shutrai tungin pen Tungin penklan Hayala de Kristan tuat kau Tungin yengskan Kaktin BLEI Dan hikai kenyala yangi Lahabadu Niha pasyai kasih Nakaliang jonga ubayeng hakani kapor, banakaliang jongka Good News TV, jongka kasi jaintia Presbyterian Synod sepngi, ngadon ban ai KHUBLEI fi BAROH, kinong pej, kinong sngap, bat NONGISHIM BYNTA, hakani ka JINGSHAKRI, KYRTENG ka THIANG ka BLEI, bat ka don bortam ka jong TRAI, bat unong penim jongi JISU KHRIST, ka JONG jonga kalong ba BLEI un KYRKHU. Yang ba fi BAROH lagalong hakimet jongi ba hakimen sim jongi lingba ga JINGSHAKRI ka bangiyo ban penlong hakani kapor nginya pendam hak jing duai BLEI bukpa jongi ba beneng bat bid kumni ko kunrat ngwan ban pau kamat ka khet ka jing snei jome banai ngu ime ko kpa nam tani kapor ka ba kodor kama menang penyo hangi ko kunrat bangin SYNREM ame ngin mane ame pat ngin pendon burom yame kunrat ba hangni kapor ngin sayo ban plit ika ketien jome ban pule bat ban pusan ika ngidwai ka jingalam ka jing KYRKHU ka jome bagi jing SYNREM jongi BAROH hangni kapor kanrat bi kanlong ka jing KYRKHU yanga bakren bat kumjuro TRAI ya BAROH ki bayo sngo ya ka ketien ka jome bat men ai ngi kapor bagi jing shaman sim kanrat bangin laru ban sumar ki hukum ki jome kanrat kren TRAI ngin syashkor ngidwai bu mun sim jome on khilai lu ya pedeng jongi kapor bagi JINGSHAKRI BAROH kelong ba pendan buram yame sngo yangi haka KYRTENG JISU ngidwai amen kat sgiu TRAI ka beningkong jong benai November man lagasnem ka balang Presbyterian hangne harilom khasi jaintia jongi ngijurakhe yaka kum ka anniversary jong World Sunday School para kani ka sngi ngiju aingu yu BLEI bat pendan burom yu BLEI nakabenta ki jing ai ba koridor ki jong u kabaningkong ka jing ai jong u yu JISU KHRIST unong penim ba unong sus pa jongi kabaar ka jing ai ka jong BLEI yo minsim ba khut u balong nong pentengen bat unong yalam jongi bat kham tam e ka balai ka jing ai ka jong BLEI ya ka ktien ka ba im ka jong u ka Bible ka balong ka bor ya ka jing im jongi ka school pen pau ni ka Sunday school ka bangi juong kalong ka school hakabang ya pulie bat ni persyang ban sngow thu ya ka ktien ka jong BLEI bat kumta ka kot pulie haka school pen pau ka daybet tang ka Bible ka ktien ka jong BLEI ka Bible ka pher na ki wei pat ki jaj kot haka perthei namar ka Bible kalong ka ba im na bala persat mensim ya ka daw BLEI kat kum ka shithiu apostol Paul shaw Timothy kalong ka baar kad khot ka balai ka bakhat riu kata kalong ka ktien ka jong BLEI hakani ka por ka khubor na ka ktien ka jong BLEI namta jonga bat na ka bata jongphi ka ba habang layo igani ka jingkhot ya ka banwan banya shimbenta hakani ka JINGSHAKRI ka ba ka sinat ka donling ba kani ka Good News TV bari ka bangala dwai hakmat jong BLEI bo BLEI ai ka khubor kalong ya kabla pensyong nong rim naga kitab ka jong Jeremiah kalanong ka bakhat san ka khot ka bakhat rio badru nagalanong ka bakhat nyo ka khot ka bakhat kendai hadu ka ba arpunyo bat ka khubor ka ba
Ngakwa banginya puson lang ni kapor. Kalong hakadur jong ka jingkot. Berkata kalong ka jingdon kam kerki. Baki briu kin kongo ya ka ktien ublei. Anong biang? Ka jingdon kam kerki. Baki briu kin kongo ya ka ktien ka jong blei. Berkumangalaong la pensyong nongrem na ka kitab ka jong Jeremiah. Kipara bangait berkipara mensim ki bakodor. Kibala banyo sngow ya gani ka jingkren ha gani ka por. Ni im ha kisngi ha ka baka ktien jong blei. Kala kenria sa jngai na ka jingmut ti berkat jong ki briu om tangani ka jela jongi andre ka prothei brok away. Ni i kumba ni barok ni larai batmu halaka jong ki dono jongi ban om kongo bat shani asyu haka. Kata kalong ka sur bat ka dur ka bapaw ha bangiat si rombat syaneng. Ka donot ka jongi ki briu ni i ko mangilabu ya ka ktien ka jong blei syarut. Hagani ka kitab ka jong Jeremiah. U Jeremiah ubalong nong itu lupa haka hima Juda. Uli itu lupa hapdeng ki briu ki bakentat ya ka hukum ka jong blei. Bat kim tre ban kala ka bamut nakata ka jinglong. Ngiyu iya kani ka ktien jong blei ya kum kata. Ka Bible ke thu ingi bo Jeremiah ulaya thu lupa hadu saupus nem hapdeng ki bru ke bapen ya lagi rendang. Pat saupus nem upen benai ka kubor jong ka jing bishar ka ban sawanshen ha ka hima Juda. Andre wat hapdeng ka jing perta ka jing penbena ka jing alap ka jing thu lupa ka jong Jeremiah ki Juda kim shim la ka ngu satya penban kila shun bat kila penshitom yau. Ni pulih na kaktien ka jong blei. Baki siem ki bahadien jong tau siem Josiah. Ubalong siem jong ki Juda. Ubak hadu ubalong siem babha. Ka Bible ko ang ki siem ki bahadien jong u. Kili alam ya kari syaka jing le pop yo blei. Daga baki kentat ban sngap ya kaktien ka jong blei. Darafin pulih ni kitab Jeremiah finyu i ya kata. Lingbau Jeremiah. Ublei uyai keren. Hakini ki patba Juda. Nadu sim hadu ki berit Ya ka jingma bat ya ka jing bishar ka bansawan. Bat kata kan kata ya ka jing sim. Kan kata ya ka nongba Jerusalem. Kan kata ya ka hima Juda hi barokwe. Nrai sashi sin. Ki Juda kim shim la pensyak skor satya. Ya kata ka jing maham ka jong ublei lingba u Jeremiah. Hakni ka lenong ka bakhat nyo. Kabangila pensyong nong rim ya ka jing keren ka jing alap akani ka por. Ublei ukhot iki Juda bakin sumar khut bat kentang ya ka sngi sabaton. Barka ktien jong blei ka ongkup ne tongin syashkor. To sumar ya ladi. Wat kit jingkit haka sngi sabaton. Limne wat walam syapo yaki naki kerdop jong ka Jerusalem. Limne wat kit syabar ya ka jingkit naka yeng jong pi haka sngi sabaton. Limni wat le ya kanu kakam. Henry pin gentang ya kasngi sabaton. Kumbang ala hukum ya ki kpa jong pi. Kata pila ban siam naka dekot ka ba arpwe arpuar kalnong bakat nyo. Uplay ukhat bakin rakhi ya kasngi sabaton. Kay kasngi sabaton kani ka way ni kisngi hakitayo. Kiba ublay ulabu kerpang bakan long kasngi jong ka jing mani yo. Kasngi ka bangin syong tat nakikam ki jam jong ibaro. Bat ngin pelet jing mut tangha ka ba mani ba penban burom yo blei. Hakata kasngi nginum le kay. Bat ula pen inuk sa blei. Min bau thau ya ka beneng berka kendo hakin riu tuli kisngi. Bat ka sngi ka banyo ula syong sngi bat wa ma piru. Ki briu ma piru ki Juda pin le kumjo. Pin gentang ya kasngi sabaton. Bat ka Bible ko ang bau blei uhuk ong yu Jeremiah thu yaki balarakin ko ngu ya kaktien ka jonga ong blei larakin ko ngu ban sumari ka sngi sabaton kabalong ka way na ki hukum ki bau blei ula ay ka judge ben riu Juda bat Israel ublei kular kamaningkong bakinum dus im ne bakraw batri ban syonga ka khet jong David ban sensyari ka hima kinum du lan nuru Anum don bala ban penduk sim hak taka khet ban sensyar. Kin yai long ki badon yus im ban sensyar yakihi. Us im jong la jong dai us im bawan nabar. Lan us im nongwei.
Lani ki wei pat ki sim, jo ki wei pat ki hima, ki ban sin syar ki blei wang, la fi ko ngo, ban sumari ke hukum ke jonga, pinum du sim ban syonga ka khet jong David, uban sin syar hi fi. Kabar, blei wang bakan nong ba Jerusalem, kan ne junam. Mdei tamba kan ne si spasnem, ar spasnem, si ajarsnem, henry kan ne junam forever. Lada pin sumar, iki hukum jonga, fin sumar khut, yaka sengi sabatan blei tadi ke jingkular. Kabalai, nakadakot kabar pusan, uang, bakari juda parok kawai, kan manbha, bat kan suk, bat kan ne. Sengap kektian jong blei kaong, bat kin wan nakin nongba juda, bat ki jaka barok saudong, ke Jerusalem, bat naki ri Benjamin, bat naki ri Tem, bat naki ri Lom, bat naka Shatei, kita walam ka jing aingu thang, bat ka jing kenya, bat ka jing aingu bam, bat ka jing iwi. Kabamut ayu, kabamut baka ri Judah hai barokwe, kan manbha. Ka ri Judah, kan dap daga jingsuk, bat ka ri Judah, kan ne, menundan bala, ban job yaki. Kata kalong ka ketien ka jong blei, kabamut. Kan don ka jing roy ka kiliang baro. Ka thung ka tep kan roy. Ka ri kan roy. Ka jing yo jing kot kan paho pahay. Bat ki briu jong kan nongba. Bat jong ka ri kin dap daga jing sungungu yo blei. Bat kin wan ban aingu yo blei. Kata kalong ka jing kular ka jong blei. Balada ki sumar ya ki hukum ki jong u. Badru ka basaw ka jing kular kalong. Maka jing mani blei. Kan yayay daga jing kemen. Kada kot bar pun riu. Ki dawalam ru ki jing knya aingu haka yeng utrai. Kata di ka ketien ka jong blei. Balar ki kok ngo bat sumari ki hukum ki jong blei. Bat sumari ka sengi sabaton. Ban IT la di show blei. Haka wei ka sengi jong ka tayo. U blei wong. Ka yeng ka jong u kan play. Bat ki bangit ki lak man wan. Ban ai ki jing aingu ba ka jing aro yo blei. Kalem gano jing kang. Kalem gano ka jing perking. Bat kin yo ban syakri light luj yau. Bat kena, bat rangba, bat samla, bat temen. Kin yo ban syakri light luj yau. Kata kalong ka ketien ka jong blei. Bat kini kalong ka jingkular jong blei. Lada ki juda kin sumar ya ki hukum jong blei. Blei ong sumar ya ki sengi sabatan ka jong. Sumar ka hukum jong. Bat kaya ka respon lani ka jubab jong ki juda. Ka ketien jong blei kaya tu no Jeremiah katnyo arpulai. Sengap ngan puli ka ketien jong blei. Henry. Kim shim la sengap. Limni kim dem ya laki skor. Henry kila pen ya laki rendang. Kenang bakinum yosgo. Bat bakinum pediang ya ka jing hikai. Kata kalong ka respon. Kabaki briu joga juda. Nadus im. Hadu ki briu pat ba. Kila respon. Bakim trek ban sengap. Kim trek ban syashkor. Kipen iki rendang. Kim trek ban yosgo. Ya ka jing hikai ka jong blei. Bat kaya ka baja. Ka Bible ka itu ingi. Haka lenong ka basan puar. Hadian saw post nem jong ka jing atu lupa. Ya ka jing bishar. Baka jing kordit ka bansawan. Lada ki juda ki kentat ya ki an jong blei. Ka Bible ka itu. Baka hima juda kala syak job. Bat kala syak ring mrau. Syak Babylon. Kala syak ring mrau. Syak Babylon. Kata kadai kabala jab kabala long ya ka nongba badi ka ri ka hima juda namar ba ki kentat ya ki ketien badi ki hukum ki jong blei ki pramsim ba kodor ki basngap ya ka di ka ketien ba ka jingalap ni ka por lara mangaban mapiru ngim ko ngo ya ka ketien ka jong blei kani ka khubor ka maham yangi bakin poi kisngi haga ba blei onom krensho. Ni aingo yu blei bagi don hakisngi hakaba kajing pensawa ya ka ketien ka jong blei kalong ka bajubor hado kata-kata kajing pensawa haki ying mani kajing pensawa ling bakini ki kor ki bor ki YouTube bar ki television channel ki babon siya ka ketien ka jong blei ngam tip his go to na pim go to kalong kumbaw blei Ukraine khadu ai ki badon ki skor kin yosngo bar ki ba kelut kin nang kelut Ublei Ukraine yang i menta, badu kuak yang i bangin pelit jimut, nginum pen ikerendang jongi. Namar ladang iyai pen ke kubor kalong, ublei unsas ngabjar. Unum krensyo yang apa jepi. Mendai baong mga, kaketien jong ublei amas pralenong katway katar. Hakmi kisngi kinwan ang utray.
Bangan pa ya ka jingkerdo hakari. Om ka jingkerdo. Yok pulem ni ka jingsliang ya ka om. Henry ka jong ka bayo snow ya ka ktien ka jong blei. Bat kin yach shen na ka duriaw siya ka duriaw. Na syate hadu mingi. Bat kin ya pet bat shaway bat nuat ya ka ktien blei. Tikin om shem ya ka. Kata kalong ka ktien ka jong blei. Kipor ken poi hakabakan don ka jingkerdo. Om day yukpu, om day ka om. Henry ka bayo snow ya ka ktien ka jong blei. Ladang ngim sya skor kan poi ka por bo blei. Un ngap no jar. Ngi em ki sngi ki pramasim ba kodor. Kapap kat sebengi pai ngi I kemba latap mat la yangi. Kat bangim snow thu bat syampang ya ka ka bangi don kam haka jingem jongi. Manu batap matla, kaktino blei ke thu badingkong Petros kabasan go pra. Uta unong ele jong piu bau saitan, ko musing ba kerhu uyat keleng. Uda wat knang yo no uno ba unyo ban nguit teli. Haba nguit teli ngisong thu kamot ban tap lup ban tep sya kabadum. Ban pen matla. Ban pen long yangi banginum sngow ai syo. Ngi em hakabakum kita kisgi. Kiba ngimat la ya kita ki bangi don kam haka jing em. Kat bangadang pen kre ini ko kubor kal jong jing tuai. Pramasim ba kodor. Ki para bangai ki paradok ki para senam. Kamen sim jonga kadap daga jing sngokya. Bayo ka poi kapor ka long. Kabala dir yang aba japi. Kat habangin sedang ban sngotu baya ka jing tengan baga jing sliang jongi. Ka jing bam bat ka kamla ban penhun bat ban pen kedang. Nganong biang. Ngas ngokya bayo kapor kan long. Kabala dir habangin sedang ban sngotu bay gajing tengan bagajing sliang jongi. Kabam bat ka kinumla ban penjak tengan bat penjak sliang. Bat day tangka ketienu blei kabala ban pendap. Uamos uang kenyawat. Kenyawat. Naka duriaw siya ka duriaw. Nasyatay hado mingi. Kanya pet siya ni bat siya way. Manwan ni kaktiyan ublay. Tikin om yashem. Yaka. Asukya bayo kata. Kapor kalap yangi. Kalalong tulit. Ni realize. Bapleng kaday kaktiyan siya ublay. Bat kabali yaka. Kaban ay jinghun yangi. Bat hangta. Ublay. Ulas ngapjar. Ipramisim bakodor. Ladang ngim kok ngo ikak tien ke jong blei. Ong yapi habang pudul son ini kak tien ke jong u. Ya kan ika benta nak kitab jong Jeremiah. Ngai I baga sensyar ka khadaru kan syakta. Kum baga sensyar khadar hakari Juda kala syakta. Mdon sim syu kibayok ba jong ka het jong David. Haka jela ka jong iru. Kani kaju kanwan banja. Lese menta pi sngo kum baga biang. Kadi ko kubor, kadai nam ta jong aw bakren, kadai nam ta jong pi ki basngap, kadai ru nam ta ka syaga jat benriu, kadai ru syagi nongsen syar ki ba i ki jongi. Ki bau blei ula saya pi ba pin syong ha kitu ki het. Ladangim kok ngo, ya ka ktien ka jong blei, ka jing sen syar, ka khadar, ha ka ri ka jongi, ka taru kan sa syakta. Mentangi sen syar daladi. Para bangi sensyar daladi ngitip kay kajing don kam jong kipat kinong syong snong ki jongi. Haba sensyar nakaway ka bor na siya jengay. Ong yapi ka concern kam day syu nam ta jongi. Ka concern ka day nam ta kajing mentoy jong kata ka ba sensyar wat haba ka don siya jengay. Masyap ting bayong hidup ban sensyar daladi. Bat ngilong kimrao, jong kiway lani, on sensyar yang da kiway pat kibor. Ngipulir kaktien jong blei hani ka kitab, jong Jeremiah, baus im Jehoiakim, haka snem rius pa san bisi, uyo ban long usim jong ka Juda, han repitip nem, ulong tang hakanam, ulong sim tang hakanam, namar ulong hapo jong ka jing sensyar, jong ki Egypt bat ki Babylon, ulong kubu puppet king. Umla ban sim kanu karai nam tagap ha kamiat ka jong kipat kirayot la jong ulong upapet king ko ginong sensyar ki ba iit ki jongi ko ki pramasim ki ba kodor ki badan hagani ka ri kasi ka ba iit ka jongi ka jing khot ingi kalong
bangin pai KYRKHU ban le bat ban KHU ya ka ketien ka jong BLEI ban snau thu ya ni ka jingdon kam ka ba KYRKHU bangin le bat KHU ya ka ketien ka jong BLEI lem da kum ta ka jing saila jongi ka jing pen rendang ka jongi ka jing bom snap bom sha skor ka jongi kan pelongi bangin du ban sinshar dalade lade kidak kishin giladon ya ka jing bom la jongi ban le ya ki BAROH bat ka jing shania jongi ya ki bor ki banabar ladangim kendit penriu ki pramasim bakodor yok long kumbalong ki juda hatungi kwa mo banlong kumta kata di gajing keli kadon gajing ong hapdeng jongi ka jat benriu kabha bayap banyi ka balong merau hala ka jongkeri ngitip bahai kata manu bakren kabha bayap banyi ka balong merau hala ka jongkeri ong yupi lada ngile bom sunyo ika ketien ka jong BLEI badi ki hukum jong u ngin sapoi syakani ka apot wat ong bangi biang wat petang ka menta Probob kasau kat ar ka ong don kalenti ka bai bet hau breu henry ka bakut jongki ki long ki lenti ka jingyap pramasim bakodong idon ka ban pai kidong sensyar ba jongi kidon ka ban pai bat ban ong banang ni syakmat ngin sensyar kat bakum ka mon jong BLEI mengi ki balong kinong elam balang ki balong kinong syarai ngidon ka ban pai ban IT thamai ban ong ngin syarai kat bakum ka mon jong BLEI om shu ban yan halagi jongi lenti ki jongi ki bangi skau dei ban le ban long om tang sensyar kadar kanong ba bat ka hima hi BAROH kan om ne junom shu lada ngim ko ngu ya ka ketien ka jong BLEI kanong ba Jerusalem ka Bible ko ong kadukhat ka ba arpus nyo BLEI wong lada kim ko ngu on tebe da ka ding haki kerdop jong ka bat kan bam du yaki ying paki ka Jerusalem bat on pen lip ya ka ong ka ketien BLEI lada kim ko ngu yaki hukum ki jong ka man sumari ka sengi sabaton yaka hukum ka bangang labu ong BLEI ka ding kan kelang kan nongba kan omne junom kari kan duno pramsim bakodor habakala ja ya ka hima juda kan jaru haka hima jongi kan jaru haka riba ka jat benriu kan jaru iki jingim jongi shimet ladangi ngim ko ngo ya ka ketien ka jong BLEI Jeremiah khanyo arpulangan pen kan mau biang Henry kim shim skap lani kim dem lagi skor Henry kila pen ya lagi rendang kenang baginom yosngo baginom pediang ya ka jing hikai kata dia dokno jong ke juda ka jing duai jong akalong bamangi kibadon bat kibayok sngo ya ka ni ka jing alap nginom pen ya dia nginom pen sarong ya dia habang yo sngo ya ka ketien jong BLEI ngin ai ngo yo BLEI bat ngin pen rit bat ngin nong TRAI ngin le ya ka mon jong ayu me mon ya nga ban le dia kata TRAI nan le ka jing don kam KYRKHU baki briu kin ko ngu ya ka ketien ka jong BLEI habang ipuli ya ka ni ka kitab ka jong Jeremiah kidon katu kat ni ki jinglong ki baki ni ki nong juda ki la syak syukur ka perthai bar ka pop bar kita ki jinglong ki bang ngiyo iya ka hima juda habang apet ba ngiyo iru baka don hakini ki sngi hakini ki por ki ba mangaban mapingi em ngakwa banjer tang sautuli na kita kabaningkong kaktienu BLEI KHRIST yangi na Jeremiah nyolen nong hado sipo baka don kajing arsap hakajing mani BLEI kata ka di kabaningkong kadon kajing arsap hakajing mani BLEI bar ngakali TRAI hakum gini ki por jungi don mo kum gani habang puli ka Bible ba arti mutil nong balai ka Bible ko ki sngi ka bakadu ki briu kin don ni ka dur ka jinglong rublei henry ki balen no ka bor jongka ka pamot kilong ju kum ju tik kum kinong juda ka ba shabar ka ilong rublei ba ka jingkren ka ba shabar ka ilong rublei ba henry ka donut kam don bor baru JISU kerennya ke bakum kata. Uang ki Farisi, ki belong ki reuniam. Uang pilong kum ki lum jingtep ki barsap.
Sabar la pusyara itanat, nrepo ka donut, pidap da kapot sudah. Ong JISU. JISU keren persyak berbor, ya ke jinglong arsap. Baka ni ka jing syukur, kabala yoban syukur, iki kun juga juda, baki sngau kumba kabiang. Penban kimtip, baka ni ka jinglong, kabau BLEI usgau si bah. Bahabang idiban mani yo. Ka Bible ko ang BLEI wat ikinong mani BLEI kiba mani yo hakamen sim bara ka ba si syam day tangi ki rongpang mday tangi ka ba syabar mday tangi ka ba kenjado upet ika donot kamen sim ngau BLEI bayit ika donot nga tenju iki kalay ong BLEI bara nga pet ika donot ka jengay nanga ong BLEI manamar ta ka daw ka don ka jing arsap haka jing mani BLEI Kae ka bangi pla, but kae ka bangi le, kamya day. JISU ong ikibrio ka por jong u. Wong skap ikajing keren jong ki Pharisee, henry wat le, ikajing le jong ki. Ki keren nagaktiyan ka jong BLEI, ki keren naga Bible. Tagba kite, kim le ya ka, pi wat boot, ikajing long ka jong ki. Katakari ka baningkong, kajing syukur, kabala don, baka ba penso si yo BLEI. Kabaan ngayo ikajing PYNSKHEM ka jutang kabalayate bat BLEI. Lalu puli Jeremiah khatway lanong khatar lanong. Penyui hang tu. Bau BLEI oleh te jutang bat ki kun Juda bat ki Israel. Baru wongan long BLEI jong pi bat pi penlong ki bril jonga. Tang ba pin le bat sumar ia ka kitien ki jonga BAROH. Katagalong kabaka ka Bible ke tu ingi. Ki kun Juda. Ki PYNSKHEM ya ka jutang BLEI te bat BLEI bar ki ong ngimtre ban le ya ka mon jome ngimtre ban sumar ya ki hukum ki jome ngidon la ki jong ki an ngidon la ki jong ki hukum ki jongi bar ngisgo ba kita ki hukum ki jongi the laws of man ki khambha ban ki hukum ki jome the laws of God ban mar ta ka daw ngiyad da kita ramsim bakodor Kajingkli ka bawan nga kalong hatukum ka ni ka don mo. Hakajuk ka jonga bat ka jongi lang BAROH. Oh, hapapusan ngi yui baka don. Ngi em hakisngi hakabangi kam nyokor yaki an. Yakapla penmi da mangihi ki breu bani ki an jong BLEI. Mau habaki an ki jongi ki breu ki tinghu bar ki an ki jong BLEI. Ngi penrem ki an ki jong BLEI. Lakalong haka sensyar ka kadar, lakalong haka administration, lakalong haka syongka syongman, ngi kenkor ki an ki jongi, ngi buram yu briu ban yu BLEI. Ringai ngu yu BLEI, bahaka kam ki apostol lenong basan dekot ba arbu kendai, u Petros u nongbut jong JISU KHRIST. Habala ong yu ba memday banyalap aga KYRTENG jong JISU KHRIST, lemna kumtangin pensitom yameng in set bendi yame, u Petros ong kumno, kadai yang iban ko ngo yu BLEI, kamtam banyaki briu. Kamtam baniki an jong pi, kamtam baniki los ki jong pi, ngan ko ngo yu BLEI. Agapor juga Juda, ki an jong briu ki supersede ki an jong BLEI, bar ki ko ngo yaki. Ki an jong BLEI ki kot chaka holiness. Ki an jong briu ki kot chaka filthiness chaka jing jabo. But ki bud ya kita. Kajing duai kalau BLEI nyarap. Habang ipusan ni kaktian ka jong BLEI. Ngin sngau thu ya gani kajing shisha. Ba mangaban mapiru BLEI ulay te jutang. Uangan long unong penem jong pi BLEI jong pi. But ya pi ngan kot ki briu ka jonga. Ki langbrot ka chaka plang jonga. Tang ba pin sumari hukum ka jonga. BLEI nyarap nai bor yang abad ya pi. Mengenong yes Lord. Ngan ko ngu ikikitian jong me. Ngan sumari hukum ke jong me TRAI. Wat habangan iban PYNSKHEM lo di kian brio BAROH. Nangam taga burom jong me TRAI. Ay kajing slur yang BLEI KYRKHU. Kabalai, kawai pa kajing syukur kabadon haki Juda. Barkabang ayu iga don mentaru. Pilaban syam nang Jeremiah kan riu lenong si paudo kalai. Barkani ka keren syapang kajing mani BLEI tau. Kidon yu BLEI ba im. Mday tan bigsyutip u day BLEI bla tho aga Bible Henry experience dala di uni BLEI kapateng jong ki bla no kala mat ki kamba jong u nado u Abraham u blong patemen jong ki miracles ki baja nari Egypt de ki kamba ki kampla baru BLEI la KYRKHU ki Juda ba ki Israel u la penpau ba ulong u ba u wan u yaj ba ki hulo u yalam ki do lo ding men mit
Utau du blei. Kilio snow yo u. Henry kila mani iki way pat ki blei. Kajing mani blei tau. Kadai kata kajing le kabangi le persya yo blei. It is an act of rebellion against God. Ngitip bau blei ubashisya pada boem. Unong tau juga beneng berkendau don. Henry ngishna ye lagi jong ki blei ki jongi. Bar ngiong ba ngi kamla kini ki blei. Ngin mani yaki. Ni defy you blei, ni rebel you blei. Kata ni ka jinglong kaba kisha syukur kini ki kun juda haka pertai ka popol saitan. But ujob ye ki hangta. Ki blei tau ki babun. Ki don haka ni ka pateng ka jong habat ka jong piru. But ka way ni ki blei tau ba kraw tam e. Kaba don ka bangiyu i kalong ka blei tau jong ka maladi ka self. Ngi im ki por ki baka self ka sensyar ka control ya ka mind ka jongi ka jingmut ka jongi ya ka jing perkhat jongi ya ka jing trai jongi ka jing le jongi ngi long so selfish ka sensyar ka ni ka self kat bakwa ka self ngi penhun bet man ngim ju perkhat la ka ka bangile ka long mo ka papen sngo hayo blei ka self man penhun ni ka self ban penyo comfort ini ka self. Bangan baha mga, ngan roy mga, ngan rilspa mga, ngan don bor mga, ngan don burom mga, kam salya yanu yanuru, kani ka self. Pagka self kani ka blit hao bakraw tam eh. Pagka pelong yang ibangin mani ya ka, bat ban rebel, yaw blei. Kadon. Kajing sisya kalong baha ka bayadey, bat kajing mani yaw blei. Hapadai kapor bangin mani yo blei bono pleng jong ingim la ban roya ro yo blei bono pleng jong ingim la ban ong hallelujah bono pleng jong ingim la ban ngile ran ban ong ba ngia ro yo blei namar ka self ko ong pet kitai kin ong kumno yapi ki wei kin ong kumno yapi kata ka ka self tangi nuksai barit ngim la ban worship yo blei na maga self ka syong hapdeng jong kajing em jong bat kani kalong kajing long ka blei usngosi uhukum o menom yo ki wei ki blei na lor jong ki juda kishna blei tau ki mani yo tau blei bal ki sukumen ni kita ki duan bar ki ashera ki baki lapen yeng hak trai jo ki ding ki bajerngam ya ka ban mani ya ki bat om you blei uba em ka wei pat kajing long, kajing syukur kebadan yaki juda kebang ina ni ka tien jom blei kalong ka bakhatnyo kalong kajing shania hau briu bat kajing kenria nau trai kajing shania ha ubriu bat kajing kenria nau trai ka bible ko ongkum ni ong trai tolong balatim yo tau briu ubat shania hau briu bat wa pelong ya ka do ka sangti jongu Batu baka dono jengu ka kenria nau trai. Kata dia kau kajing syukur, kajing shania halali. Kadon na ki juda. Ka Bible ke tu habaki juda kali yo sngo chapang im na bukan nasar. Bola krabor, bat bola job iki himas basaudong jo ke juda. Kila lek penya dialog ila dia bat ki Egypt. Da ka bakmilim ti baki Egypt kin protection yaki naus im na bukan nasar. Kenya le na ka batad jongki. Bagata ka jing le kalapan so si yo blei. Namar bakila shanya hau brio. Hakapateng berkejuk ka ba mga maphingi emru. Kani kadon ba. Haingi shanya mangi. Hatung ilong mo kiba shanya hau blei. Ne kiba shanya hau brio. Bara ka jing start jong brio. Hakajuk ka ba mga maphingi present age. Ngi shanya aki scientist. Ngisanya haki technologist, ngisanya haki economist, ngisanya haki politicians, ngisanya haki corporators. Ya kaban ya rap yangi, ya kaban solve iki problem, ki badon haka pertai, baraka rimlang ka salang ka jongi. But haublei ki pramase bakodor. Ngikenria no blei. Larang ingay hublei ru, ngisgaw tu ba blei, kajing mot jongi, udon sa jingay
Ublei umlong concern, iki affairs ki jongi, ki kam ki jam jongi, namar tagadao ka jingmu berkalong, tongin nam ya shania piu ni ublei. Tongin ya persanghi daladi, tongin ya ksaji. Mangiui ya kabakum kata. Pramsim ke bakodor. Lada kini ki pop ki yo jaka ka jingim ka shimet jonga ba jongpi. Ka pop jong jing arsap. Jong ka jing penkhen ke jutang bat ublei, jong ka jing mane blei thau. Ba ka jing shania hau briu om bat ka jing kendria no trai. Lada ka yo jaka hanga. Lada ka yo jaka ki imlang salang jongi. Hakani ka nongba jongi. Hakari ba ka judge benriu jongi. To tip ba ka jingkelan ka destruction. Ka tikna banwan ki pramsim bakodor. Kumbakalawan haki Juda. Ka Bible ke itu kila syak ring merau syak Babylon. Pramsim bakodor. Balai gini ko kubor. Ngakeli la dia balai trai gini ko kubor. Ngas ngobo blei wong. Gini ko kubor kalong namar. Ka don ka jing don kam bakirki. Baki briu kin kongo ika ktien jonga. Namar ka don ka air ka ay. Ka banja. Lada kile bamsut nyo. Lada ki kentat, lada kim ngap, lada kim syashkor, ya kaktin ka jong blei. Pramsim bakodor, mapi ki basngap, pidon lese ki yeng ki sem jong pi. Pidon lese ki jaka ki bapi pidon hakum kani kapor. Kapor kala I menta, bangin pai pat siya ka Bible kaktin jong blei. U Jeremiah, hakalanong ka bakatsan ka dukot ka bahanriyo. U ongkum ne. Lashem ya kaktin jong me, bat ngalabam ya ka. Tikiktin jong me kilalong hanga ka jingkemen, bar ka jingshatkemen ka donut jonga. Namar lakhot yanga KYRTENG jong me TRAI ublei ki pai. La shem ya ka ktin jong me, bat ngalabam ya ka ong Jeremiah. Kapni ayu kini ka dekat. Kapni bo Jeremiah utngan ya ka ktin ka jong blei. Namar kata wat ya ka haban shem. Ubriu berbor batngan. Udah ubriu ubaim. Ubriu batngan, udah ubriu ubaim. Lada mangabat mangi ngimdon ka jing tangan ni kaktien ka jong blei. Ka dawle si kalaban long mangi crow ka jing long mensim, ningila yap sundan ka jing long mensim. U JISU ong ka jing bam jonga kalong banle ya ka man ka jong kupa jonga ubah beneng. Kata ka kaktian ka bau JISU lakren, ka hunger ka jonga, ka jing tangan ka jonga wong, ka loban le ka mon jong kupa bah beneng. Bar ngait ka ka jing tangan ka ba dono JISU ban le ka mon jong blei, ka bala khanglat yu ban pen kalak pu ya kitu ki mau, how to akatu ka jing pen shoy hari klau, habau saitan lawan wong shim ki pu pen kalam, shim ki mau pen kalak pu ya ki. Baru JISU wong ka jing tangan jonga kam de ka do. Kajing tangan jonga kam dei kom. Kajing tangan jonga kalong ban le ya kamon ka jong blei. I promisim ki bakodor. U Jeremiah u tangan yo blei. U tangan ban le ya kamon jong blei. Ban amar ta kada wat ya ka tien jong blei. Ban habau yo u bam ya ka. Ban habau Jeremiah u bam ya ka tien jong blei. Kamut yu bam kamut ban penrung hapo jong u. Bam kamut ban pendai ya kata haka jingim jong u. Habola shim ya kaktin jong blei haka jingim jong u. Ka Bible kong ka donut ka jong u Jeremiah kala mat lani kala don ka air ka baja hau. Hapdeng ka judge benriu ka bakan tat yu blei. Bat ki briu ki basyun bat pensitam ben yu namar bulong prophet jong blei. U Jeremiah mat padu experience ka Bible ko ong. Ya ka jingkemen, bat ka jingshatkemen, haka donot. Kata ka day, kapag kaktin jo blay kaya to. U experience joy and rejoicing, haka donot ka jong o. Hakum kinikipor ka mga mapingiem. Hatong i-experience jingkemen em, haka donot ka jong e. Let's say pilaban ong kaya ka jingkemen, Kay ka bamday ka jingkemen nganya tu ipi ka bamday ka jingkemen ka day kata ka baki ong tin pareng happiness. Happiness is not joy. Habang iyo iki kay baro ha ka jingem, ngiyo ay kurem ngiyo iki kun. Ngilong happy. Habang iyo ay ka ying, ka kam, ka jingko jingkya, ka comfort, ka jingshan, ka jingem, ngilong happy.
happiness kawan habang iyo iki baro kiba shabar ka jing im jongi. Panamar ta ka happiness kawan nabar shapo jongi. Batlada shimno ikita ki baro shimno ika jing kot jing kya. Shimno ika comfort shimno ika kam ka jam shimno ika yeng ka sembang idon ka happiness ru kami no ka jano na ka jing im jongi. Kibriu ki sengosi, kibriu ki diao, kibriu ki do jingkerman. Markata ka di ka happiness. Mereka joy, ka jingkemen, kami na po shabar, ka jingkemen kawan na kabakongu ika ktien ka jong BLEI, ka jingkemen kawan na kababam ika ktien jong BLEI, na kabapenrung ika ktien jong BLEI, haka dono jongi kawan ka jingkemen, ka jingkemen kane, wat habang idon haka jingdol, ubriu bakongu ika ktien jong BLEI. Larapi ong yo ngan shimno jingkot jingkya jome men kanjayu ya me. Piti ko juba mo kumno. Bless the Lord. Komen sim jonga to KYRKHU yu try nong. Namar ka jingduk. Kamla bantu ya jingkemen. Namar ka sos jonga jingkemen kam day kata. Ka sos jonga jingkemen kadi ka bawan na ka ktien BLEI. Larapi ong kumu tau brio ngin shimno ki khun jome medan khun chipongut ngin shimno ki khun jome Kay kabon gong. Ubriyo ba kumutaw nong to KYRKHU yu try. Blessed be the name of the Lord. Ngayon iya kaktin jong BLEI. Haka kitab jong Job. Siapang Job. Ubriyo ba iya yu BLEI. Uba mat ika joy ika jing im jong u. Uba kango iki hukum ki jong BLEI. Ka Bible ke itu. Baladay ban penyap iki kun jong u. Sipongut. Nyawut sinrang laingut kentay. Kila yap senyap. Uni ubriyo ong. BLEI ba ai, BLEI ba shim. Long bla KYRKHU KYRTENG BLEI. Ka joy ka remain. Lani ban shim no ika spa ka pau jong u. Ula duk. La syatu, la syat luti baro. Ula duk dani Yesu. Wong kum no. Balingan pediang no BLEI. BLEI ba tip. BLEI ba ai, BLEI ba shim. Long bla KYRKHU KYRTENG ka jong BLEI. Habala show you du toja baro shrenyeng. Ula yo daga jingpang krow ka jingem ka jong u. Kalau kapit berkong ko Job, bali mem tim no yu BLEI jo sayap no. Namar ka happiness jo me kamdan syo. U Job wong ka joy tengah don. Wong balingan pediang no BLEI tengah babaha, om ya ka basniu. Blessed be the name of the Lord wong. Utaw di briu, u ba experience ka joy jong BLEI. Hapo. Ka jingkemen kasa, hapreng ka jingduk. Haprenga jingpang, haprenga jingsha pensitamben, haprenga jingsha tenjo, haprenga namsneo, haprenga jinglingkut, haprenga jingyap, what haprenga pandemic ka jingkemen ka don. Ya kita kibale ya ka manjo BLEI mdon fear yaki, mdon despair yaki, ka jingkemen ka jong BLEI ka don. Ka jingkemen jong BLEI ka dap haki dono jongki, bat ka pelong yaki banchu kemen bet. Upol uong sigi Filipino nong basaw dokot ka basaw terter. To punya kemen na ho try lagasgi tinga ong pat tu ya kemen katari ka ktin ka jong BLEI ban kemen halagasgi hakasgi juga jing pang kemen hakasgi juga jing ruspa kemen hakasgi juga jing sok kemen hakasgi juga jing pensoy kemen ong ka Bible ki briu ki babam ya ka ktin ka jong BLEI ki ba pendai ka ktin jong BLEI ki ba ko ngo iki hukum jong BLEI batang ya uhi ba ya ka man jong ban le ka jing kemen kadap. Kajing don kam kerki. Baki briu kin ko ngu. Ika ktien ka jong BLEI. Kalong menta. Kalong menta. Ngia keren syapang ka mental health. Jong ki briu. Kajung je berkat jong ki briu ka telot bahagi di kisni. Ki kloy bah ban long stressed. Ki kloy bah ban kuslai ban du jing kermen. BLEI. Ka joy. Kamdon. Barka joy kamdon namar. Bangimbam ika ktien jong BLEI. Ngimle ika ka BLEI. Ukwa ingi banle. Namar kata ka daw. Ka protey kayo. Ban syukur yang i. Ngila ba na shibun ki reason. Ki scientific reason. Syapang ka stress ka badan. Syapang ka mental health. Kajing telot juga mental health. Ndri ka reason ka long. Bangimdon joy. Bangimle ika man ka jong BLEI. BLEI kuha yang i ban mat ika jing keben jong o. Om ya kajing shirkei jong kajing bishar. Namar takada ong Jeremiah kilet banyalap. Saupusnem kilet banyalap. Khot yaki Jeremiah. Khot yaki Judah. Bagin wan pai shanga.
Ngam kwa iki bakin yomat iki jing bishar. Ngam kwa iki bakin long brau. Ngam kwa iki Jerusalem mantang daga ding. Aku bakin mat iki jing kemen ka jonga. Kelet Jeremiah. Baru blei ong yang i mentaro. Hebrew kendai arpenyo. Labo si sin yu brio banyap. Hadin kata ka jing bishar kanwan. Pramasi bakodor ka judgment jong blei kanwan. Kumbakawan. Ya ki Judah. Kabaka ungoi ka ktino blei ka pentiknai ka jing sngan jongi syaki bom jukut. U JISU ukren ho Matias nong ba nyo dukat ba arfu saw arpunyo. U hikai yaki tuki ba syong ba kibawan ban sngap yo. U hikai bangi day kum gibriu. Mantay alaga yeng halor mausyang. Kanang bahabaw slap unhap. Kiwa kinya shlay bat kiler kinya be bat kin syo iki yeng ki jongi. Tika yeng jongi kan kalon ang JISU. Tay ka yeng halor mausyang baru pensyai kamut ayu kata. Ban tay ka yeng halor mausyang kamut ban snap ya ka tien jong blei bat ban le ru ya ka. Ubriu ba yo sngow ik tien bat ubale on tarayo kum ubriu ba tay yeng halor mausyang. Kajing tikna jo kajing em jongi kalong. Ba uslap unwan ban hap ha kajing em jongi. Haka shimet haka yeng ka jonga haka balang ka banga ngadon. Haka lang salang jungi baro uslap unwan ban ha. Kiwa kin jeshlei. Berkala kan wan ban be ban syo yanga. Ban syo yaga yeng jonga. Ban syo yaga balang jonga. Ban syo yaga riba ka jat ban riyo ka banganga i. Riyo JISU ong te yaga yeng halor mausyang. Kanang bagita kinomla ban penkelon. Kumunong syarai hapo jong ka balang. Kumunong ngate ka jing syarai jonga. Hatong atay mo da kabayo sngo bat kabale ya kaktian joblei. Ki para nong syarai ki basngap. Ngitay neem. Ya kajing syarai jongi ha kabayo sngo bat kabale ya kaktian joblei. Kinong sensyar ki ba iye jongi. Nado chief minister jongi ki cabinet minister ki MLA MDC. Pitay mo ya kata kajing sensyar jong pi. Halor mausyang da ka ba piyos go bat pile ka monjong blei. Lara ka long ba pitay da ka ba yos go bat le ka monjong blei. Ka ay ka ba pile kan long ka ba blei un KYRKHU. Ya pi ki pramasim ki ba kodor halagi jong ki jigim ki ba pipi don halagi jong ki kam halagi jong ki challenges sa ka jingim. Pitay neem ya ladi. Ya ka jingim la jong iki jing TRAI ki jong pi ya ki jing tmu jong pi halor mausyang ha ka ba piyos go bat pile ya ka ktin ka jong blei. Mada pile kumta ki jing tay jong pi lano kinom kalan. Limda kumta ang JISU ladang ngimtay da ka ba snap bat ko ngo bat le ka ktin jong blei ka jing tay jong ikan long kumbatay halor siap. Barabawan uslap habawan kawa kashlei. Bat kiler kiwan ban be bat ban syo. Ke yeng jong ikan kelon. Sengap ki kitinu JISU. Bat ka jing kelon. Jongka kan long ka bakrao. Kumakalaja ya ka Judah. Habala keren ublei keren shikren. Kem shim sengap satya ya kata ka jing keren jong blei. Bat kila kelon. Amdan sim syo haka khedu David. Kanong ba Jerusalem lapan pra. Kahima Judah laring merau. Bat ka temple ru lapan kelon lapan pra. Mdani Yesu. Ka judgment ka jong blei kawan. Bat ka jing kelon kalong ka bakrao. Lara ngimtay halor jong mausyang. Kabayeng nam ta kabayo sngo bat kabale yakikitien ka jong blei. Pramsi makodor ka jingdon kam kerki baki briu kin kongo ya ka kitien ka jong blei kalong menta kendit benriu ke pramsi makodor. Pensyong nong rim lagi jong jingim haka Bible ka kitien jong blei. Bat ong yu PYNSKHEM. Larang ikwa ban man baha ka sensyar kadar. Kongo iki hukum jong blei. Larang ikwa bagan nong ba jong ikan ne. Kongo iki hukum jong blei. Lanang ikwa baka ri jong ikan ne kan suk kan man bahabat kan roy hasora kapsor ban nong kendong kongo ya ka hukum jong blei. Lanang ikwa baka jing mani balai lu ju blei kanyai long chi junom kongo ya ki hukum ke jong blei. Tongin phai shu blei ban kongo ban im daga ktien ke jong u. Tifin mat ya ke jing KYRKHU.
Pramsi makodor. Hakanu kanu gopor. Ang BLEI. Kabangan keren sapangga jat benriu bat sapangga hima. Ia kaban penjot no ia ka. Lada kata ka jat benriu. Kapai na kajing sniu jongki. Ngan kela kabamut sapang kajing sniu kabang lamut banle yaki. Tadi BLEI. Ladang ila kentat yo. Ladang lang kensting. Ika jia day jongi batu. Ladang ila mani ila di ngi mani ki BLEI tau. Baladang ishania la jong jingla kalau jong jingnang jongi batu briu. BLEI uangan bisyar ya pi. Ndri lada pi kela kabamut uang. Ngan maap ya pi. Bat ngan KYRKHU ya pi. BLEI khot ingin amar takadaw mangin pai pat syau. Kajing wan jong JISU KHRIST ni ka perthai arjas nem mensyua ban yap halor jong geding pena. Man IT lah dia kadai katate. Kabawang fila kentat iki hukum jonga. Pila penken iki jutang jonga. Pila mani BLEI tau. Pila syanya haladi. Bat pet syanu kan ikanya lam ya fi. Ndri la da pi sngotu ba pimla. Ong JISU tonge janga. Larangin wan syu barngin ong TRAI JISU. Ngimla te ban le ka mon jong BLEI ni tulat. Wangan ai nganyarap ya pi. Wong ya pi baro ke basngap. Lara fi iet yanga. Sumari hukum ke jonga. Lara fi iet yanga sumari hukum jonga. Berka Bible ko ong uta. Ubadani ko hukum jonga. Balu bas sumari ki. Uta kenyu iet yanga. Bat yota on iet yau dau kpa jonga bahabeneng. Sengap syu ong JISU ngarungan iet yau. Bat ngan penpau yala di hau. Tadi BLEI. Ladangin don ni kaktin jong BLEI. Bat ngin sumari ki. Kamut pi iet yu BLEI. Bat JISU ang ukpa jonga bahabeneng on iet ya pi. Baru JISU ang ngarungan iet ya pi. Bat ngan penpau yala di hapi. Pramsi makodor. To BLEI nyerap ingi. Lingba kajing syashkor yang kaktin. Ngin sngotu. Pakapor kalong mentah. Bamanga mapi ngin pendempat haki hukum ke jong BLEI. Lada don kanu ngopor kapat dawa ya kata kadai mentah. Bangin pai pat cika Bible pensyong nong rem yang ilari hangta. Manga kum nong syarai. Mapi kum ki para bangay. Mapi kum ki para dok ki para senam. Ki para mensim ki bakodor. Ki badon lagi jong ki jingkot jong ka jingem. Kapor kadai mentah. Bangin pensyong nong rem yang ka jingem jongi. Haka ketien ke jong BLEI. Kenang bo BLEI unle pala. Ya ka jingem jongi shimet. Unle pala ya ka jingem. Joka rib ka jat penriu jongi. Masa sisin. BLEI. KYRTENG jong ukan sawa. Jam lingba. Jongi. Kiba syakri. To BLEI KYRKHU. BLEI nyerap yangi. Banginang laban sngotu ika jingdon kam. Pan kongu. Ya ka ketien. Ka jong BLEI. Nam ta ka buram jong u. Amen. Tong ini pendem. Haka jing duai bat ngin penwai. Ya ka ni ka JINGSHAKRI. BLEI bu kupa jingi bahabeneng bat bid Ngi aingu ime ku kenrat nam tani ka por ka bakodor. Ka bangiyo ban pliet ika Bible. Bat ban puson ni ka jing shisha ka badan haka. Melab ai knang ya ka ketien ka jome TRAI. Bangin nang ku kenrat bid. Ban tip ya ka mon ka jome. Ka ika bajaya ka Judah ku kenrat bid. Haka por jung Jeremiah. Kalong ka jing hikai yangi. Kan long ka jing pen pliet iki khmat jongi. Ka jing pen syai yangi kenrat bid. Ya ka mon ka jome. Mem kwa ingi TRAI bengin lendet iki hukum ki jome TRAI. Namar ngitip ka ba lendet iki hukum jome TRAI. Kalong tang ka jing jot bat ka jing yap ku pa. Ngaingu ime TRAI bat ngadua ya rap ingi. Kibios ngau ini ka ketien yang aning kong ubakren. Bat yang ilang baro kibios ngau kenrat. Bangin laban pendai ka jing em jong. Ngin yit iki benta ka per jong ka jing em TRAI. Yo don ko tra hangno. Ka bangi yat ko TRAI kenrat. Ta ka jing sostat kenrat. Ka bangi syania hala ka jong ka dok ko TRAI. Ka bangi klem pendai ka ketien ka jong ka jing em jongi. Ngiduai kin ko pa ba menisnai banyarap. KYRKHU TRAI baro ke bas syashkor kenrat ya ka jing keren. Bakin mat ka jing suk jome. Ka jing shisha baro TRAI. Ka jing KYRKHU ka jome. Ka jing i jome. Kan yo long lembat ki ko pa. TRAI bihe kini ko por nga duai. Lada don ki bapang ko kenrat bihe. Isday ban kata ki TRAI. Kat baki dange duai lang ni ko por. Nga duai kata ki pen kia ki ko TRAI. Lada don ki bas ngolsi TRAI. Nga duai pentingan ni ki ko pa. Lada don ki bas syate syakum. Nga duai KYRTENG JISU kin long ki bala pelat ko kenrat bihe. Lada don ko kenrat bihe. Ki beran hapene ka jing du jing kermen ko pa. Kenrat kin pai syame. O belong ka jing kermen jong ka jing em. Ko kenrat bihe to KYRKHU. Ya ka por ka bedangsa kenrat. Ka buram ka jinguk ka jingarok ka long ka jome. Haka KYRTENG JISU ngi duai ngi pan ban ngi khot kerpat. Patawai beka jing it ba jong BLEI kupa.
Kajingai ke jong JISU KHRIST bo TRAI. Lemba kajinga selak ka THIANG ka em ka pentamai bor jong mensibakoi. Kini ke KYRKHU ke nyai long ringkat. Mentas do ki arta ki babam jukut ru. Amen.